Ang ni dan registration yang you blood temperature sen ni updating. Okay. Nama ting ka address ki ai babakla and telephone number ki ai babakla. So we do that and then kan don test hang tu. Okay. Idan doctor hang tu. Then in hang ni ki shim ke temperature, dala ada shim ke temperature lada kadai above 100. Then they go for the rapid test. The shibuk kalong positive ke rapid test, then they go for that RT-PCR test. Then for that, lada dan balong ya katu RT-PCR test pada Hebrew bala. No, we'll do it here. We have been doing for the last almost a month. Kiwi district Kimpat Leh, they're doing here. When you collect sample, Yes. sample collection. Sample. And then katu pada kita pergi bala ada bela RT-PCR, we book content had district jami. And then ni up the report the next day pada menilai your report. So far all are negative, so we release them back to the district kan. Tingin lek kata ke saya sih Shibet Road. U lampang ke ying dapat hain ke jela Meghalaya u ba me baling do hak si tho dieng ulah hiar sebenarnya hari boy district banjurep ya checkpoint bala thau khnang banle ya registration testing but screening ya ki bawan na sabar ke jela nak banta banya dai ke jingpang covid-19 ka sarkar jela ba elahek u ba renik ton el tongkhar ameli ka mokurwat ba George Bilindo ameli ka umroy u ba es sotun u ameli ka jirang ba ji maulong ameli ka umsning ba balajit rani MDC ka nongpo nalor gi nilai don langru ka deputy commissioner ka riboy district ka kong RM Korba ki officer ka tan ka koi ka khia nak sarkar jela ki nong train nak office ka tan ka koi ka khia na riboy district ki bor plen ki rurang ba na ki thai ma per ka riboy district bat ki wei habakran bat kilap thai khubor uba met ba lingdo uloong ba jingwan jurep kulong sibenta ban amen cm bi no trai ka tan ka koi ka khia hakani ka checkpoint bat ki deiru ki ba hakmat e ban yakun yakani ka jingpang covid-19 ga jingwan man ta kasni ni kalong kumno ban amen cm ya gini baro ki ba don ni ka ka benta ka ba khrau ba ka ba ki ngiyo i ka jing trai stom ka jungki bat kalong ke ba ka jingdon ba ka kam ka ba ki pet mentang ni kalong kabalong riski bah. Dan wala kataru kini kiwi barok ki badan kebenta banyak teh ni ke yu ibak kimdon kono komensim lani ke dur khmat ka bi ideal ndegi don komensim jong ka jing IT ke jongki ban trai ke kam naga benta ka jing bit jing biang jong kinong sosnong jong ka state barok we tinga soban ong ba ngim ta singi don kat I health minister ru na sukmen banyu iba ki protokol lane ki kendon ki ba nakaliang jong ka entry point ka ba ki ban check bat ban board berhenti bat board benya kila le bha ya ki kawai pakawai ngam iba kendon kono junduna tingi sungtu ru ba ki ni barok ki badan hangni ki don hak shift system man ka prakanta ki change duty but ngai ki trai ka kam ke jongki kat kumba labha bat lamang ka bantan jongki ban pendep ya ka duty pi kawai kalong ba borobor haka nu ka kam ka batrai kindon bai ki jingduna tende ki jingduna kimde ban long kita ki jingduna ki baki brio kim kuak bantrai haba kitip baki dei bantrai kata kalong kawai tende ki jingduna haka jing bom tip bat ka jing bom ya kendu ya ki case ke experience ke jongki kita ki long ki ba ngidon kam ki bangin kedo nak kau ke puas kau ke puas, nang mana pen klan ya karpom tekam ke joki. Kata kalau kau dan kamha. Dengan yu iba nak kalian kat distribution hang ni, bagi department ke fair ke health department, police department, ngai ki dale ke bentak ke ba don kamha. But what menen ru harin jong review meeting, ke bangin pelong ni sngog ba kan chem jing bha ya ke distribution hang ni ban handle ya borok praspa tam ki standard students but ki ki bawan na sabar ki ban point na Chennai khamtam ki ba le se kan long ke jing ba ki hang ni ban le lo baro screening ki baro ras patam tenre nakaliang jong government minin bat nakaliang health department ki la shim ya karai ba kin bha no ya ka benta jong ki kat tu ni ki bawan la shibit ka mamut ka southwest khasils ka west khasils bat ka ribhoi district kin le hang ni kadon ku basis pa andropusan tli ki kita ki ban 1 point sibet nang tai ka east hills kinle hasalong but ya ka giant hills east but west kinle sa tai thalas ken ti kita ki facilities ke baki la arrange na kaleng ka government so baki le ka dai kata kalong na bentak khasi jantia
Garo Hills pada kilabo ya ka checking facilities tang si Jakaru kawai ke po ISBT so poi ka tura kawai pada ke po Bajeng Doba bat kawai la dengan bakla ke po tikrikila kar kumbala pentip nga ngasai ba hek I tip bahaya ka taru ngasai kini kilong ki steps ki ba mensua 4 sungtu kumnu ban le bit tang si Jaka kalong impossible let's say tang ya ka this condition ban penbiang lot ki jingduna nama kada holor ki jingduna ki ba mensua lapen bet lapen temai lanang pen klancu ya ka rekam da ka baki sim ki steps ki badon kam na ka benta kumno ban ai ya kata ka ba ki don kam ban le na ka benta kini ki ban wandung support state ku dengan yang neru ka ba itnat kalong ba ya ki de ki transit passengers lani ki transit kali ki ba mi kimi peni khlek lang hajo ndre ki penyai lah ka jong ki lek lah ka jong ka benta tekan neru kalong ka we ki badon kam bat ka ba itnat akar kam penyai na kali jong ki ha kini ki baladap nama ki babon balang kinong song jong state jongi ki yo jing tip bakin don ki khenda ki bapule nang ta ki brio ki badon sabar jong state ki banwan poi sibit met bar kadon sibon ka jing kili ha hakabede ba ka jing small air ba ka jing small atatin ke jong ki la kini khenda ki wan kan ja ai kan long kumno kan ka e ka jing kendo ka ba nang ni sakmat dan dengan soban ong bahang ni nak kaliang jong ki nong sunong jong ka state borok kawai kim dei bandon kanu ka jing small air kanu ka jing small shapting nak kaliang jong ki hakabai debat kini ki ban 1 point sibet bat ki banang 1 point ru haki singi bat kita yo ki ban 1 naman nak kaliang jong ka sarkar laku ngai I ba haki cap bat ki jaka ki ba dei ban le ya ka kam ngai I ba ki le ya ka kam ka badon kam ha nak kaliang jong ki bat kim sim wat ka wei ru ka kes ya ka ba kin rung support ka state klam da don kanu ka jing tokit yaki ha ka ba dei bat ban register yaki ka teng ki jong ki bat ban check ru ya ka koi ka khia jong kita ki barung support ka state ka jong te kani ka long ka ba don kam ha ka ba dei bat kini ki nong sunong jong ka state ka jong ni bagi dei ban ngim dei ban don kanu ka jing safety lang ka jing sosial ngi don kam ba ki pait ba bat ki nong yalam snong khamtam ha ki snong ki jongki ki ba phe jong ka state brok away kinang yai beteng ya ka jing ya kersan lem jongki ya kane ka jing ya khun jong ka sarkar ya une kunyang jingpang covid-19 bat nga soban ong ni bang di ban ai kublei ya ki pait ba bat ki nong yalam snong khamtam hak mat ba de lengba ka jing tre kat jongki bangila ban ba ka sarkar bat bangi hukum ju barok ki nong snong ngila ban penduna ba ya ki kes ki balong positif hak state ka jongi de tang lembah kata de lada ki pat ba ki long panik ba ki long kulmar kata ka bomon dan bon ki jing ki bangini pendut nang sekmat ningkong tingai ko blay I honorable speaker ibai lawan pet hi dalade ya ke jinun kam de mutai jongi pai ba ki bawan nak sabar jonga state Meghalaya ke jongi kamtam no kumno ban ai jingeda yaki lengba kini ki jimpen bet na galeng jong ka health department na administration pat jong borok na galeng jong pulit ru te kaju opor ngidon ru I MLA na southwest ka sales idon ru MLA baro nang na po Riboy district ki badon ke jingkit kli daga bonta ke jing wan jong pai ba sen ka sti ka jongi te ga I kum ke jimpen khek bang pe hi mangi kumalaong I honorable speaker mane ka jing duna hi ka numda kan do hi ka don hi ka jing duna ni tai in re ngi hi kai lingba ka jing duna we learn through experience ini ke jing duna hi ki hikai yang ngum bane nama kade ka jing pang batmai ka ba gap dei ka basuk ya ki nong tres health department ne nagaliang jong ka government ne juga administration ne ki police nong mala ban penbiang thik kat kum ke jinun kam ti ke jinun kam ki jong ki pai ba jong I kade lingba ka jing experience jong hi ngi wa ban penbiang ki jinun kam baro Hadin ke jingwan menjurep na pernihan Riboy district Ulampang ke Indo Thawang haringkat umentri ketan ka koi ka khia ameli ke mokran valitru banjingo saya ka jaka ka balatip kum covid-19 checkpoint ke badan haji and complex 10 ha ka jingdo rangkat ke DC ke komod war USP bat ki officer nangta They will just walk down this aisle to the medical center, but then we'll have a separate person to deliver the slips with all the information that we collect over here. Then after that, the medical team takes over. After they do the testing, then we take them to the basketball court. They'll wait over there for some time, 15 minutes. We're creating a lounge over there. Because till the time we get the results, we will not be able to send them home. The first thing when they arrive, only
the persons get down, the luggage we will keep in the bus. And then the bus goes to the parking bay because it carry heavy luggage and then come over here, then walk down also become pretty tedious. So once we suppose a person tests negative, put him in the car, the vehicle then goes to the parking bay, collects the luggage from the bus and then drops home. So that will be organized. Lohiar sa sakoi pat ka jaka checkpoint kabudan hawas jahil sapo kasnong thalaskan haka jisran lang ba lakman rumboy umutri katan kampo ieng haka jingdon rangkat lang ki officer ki bana katega district Kami kadega trial, kami kadega trial, in stream agane, kita fever. Naladap nanto, naladan ki kadega fever, then they will be transported to the isolation center. Kita beran symptoms ya, kibang dag symptoms, Transport sang ng ibu sejurang. Martin kita dibanding high dengan kulit nang dibanding. Oh, ya betul ang type. Longkat long one way tas. One way, right. One way. Minum mix tayo gitu, kibanding sa isolation, kibanding lang tayo, kibanding sa iyang kibanding. Okay.